Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baka net foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobiyeng jompi. Kidikot jangka Khasi Students Union but Federation of Khasi Jaintia and Garo Peoples kibalapan bana ya ka non-cooperation movement ha ka arpsantri unai wing arhaja arpoar kum kadak ka jing sngo si halor ka jing sha set yap jong kisan ngot kinong shnong jong ka shnong mukro West Jaintia Hills District ha ki pulit jong ka jila Assam kilalet be lot ya kinong trai sarkar na ki office trikam bapher ki badon hapo upod usam jong ka South West Khasi Hills District La sakhiru baki dikhot jong kini ki artali ki kin hun seng bhalang kila pa khang talalot ya baro ki office trekam bat kin turu ya kinong tre sarkar bakin yasno aktilang ha ka bayade baka jing pen bana jong ki santali ki seng bhalang ya ka ne ka non cooperation movement ha ka ju ka por ka KSU bat ka FKJJP Southwest Khasi Hills District kila khot bat wer ya ki pat ba nong shong shnong bat ya ki we de ki dikhot jong ki kin hun seng bhalang ban ya shim bantalang ha ka jing ya thang bombati ha ka shnong mau kurwat ban pen kan mau ka jing sngo lem ya kisan ngot ki min sim ki bla sha da khat jubor ka jing im ha ka step jong ka arpho artrek nai wing ar haja arpho ar ha ka snong mukro KSU Mukrot Circle dekat kejing terlang ke FEGP kiwi-kiwi sing halang tinggi ai lembak ni ka kerwo ba la syai kesgi andon kejing thang mambati ha parking lot teh yo Mukrot na ka benta bengin penpau kejing sengolem lor kejing saksiat yap jeng kisangut teh Mukrot tinggi khot snobha ya ki produk prasnam ki bedon ya kata kemensim ke jing sengolem ban yawan penpaulang ban wan ra i membeti ban wan bu tu ke jaka ke bani ke seng en krek kalong sibita kadak ke bani penpau jing sengolem ke jing ki belasya penyap kulit asam teh mukro te ya kiwi ru ki nong alam seng balang ada ki snow badan kemensim ban di sim bentalang kan ni ke program ni kersobah marin selek ke porsan bagi janmit ha ka jaka parking jong barit pai ka bentaru ngis ngoban ai kublei ya ki pajba lani kinong kantam kinong pre sarkar ki ba ka ni kasni kila ya trelang hi bat ngi kaseng ban sange ki jing trekam ban le ki office sarkar de nakaliang jini kong kaseng ni ai kublei kerpang ki bat ni kerparu ki pajba hi jokodong kathan ki jongi ba kinong ki bayesha bat ngi spor namar lada ka sarkar ka parle ai nok mardor ya ketu kejingjia nakaliang jongi hingin na penjur kijing ki bat kat ba kapor kan batai ya katangin la ban nakaliang jongi ngiwer ngikot ya ki rangba snong kisang samla snong bat baro hi ki dekot jong kajaj benreu angin sim bentalang hakane kajing thang bomati kum kadak ban snolem ya kitu kisan ngot ki bala duk no ya ka mensem da kajing that jubor jong ki kulit naka asam te ngiwer ngikot ya boro ki long kemi ki long kepala lada don kino ki seng kentai na kisnong ki tau lane na ki we ki seng bhalang ba ngine sim bentalang akan ka jing tang bombati juni ki ba pen ka bangin pelong la sai kasni ayo mukrwat apang parking lot marjan bat ka post office